kemas berkuit in saduai na kapenta irisuk kars imli ben yo jingkot jingkia kumjuru na kapenta I danolab babet lin kongji simjirwai sang mas berkuit na bar lai spa lai pupra Wan baru ku men ku parai Wan yaro jing isnei ba jing pa Ka jing I klem jing sang klem jing kut Jong u trai u bom cukut Yai rwai yai kenut yau trai Na kamba baunang leklem wai Na sudah yamar yang umudur Siu sei kapertai yaki klur Wan baroko en men ko para Wan yaro jing isnei ba jing pan Ka jing I klem jing sang klem jing kut Jong u trai u bom cukut Hak katang ukpa badukon badaman sem bakoj. Amen. Ka jing e jong try jing yu Jesus Christ bad ka jing e jong oblay lembat ka jing selok jong omen sem bakoj kena rengkat bad pi baro. Rengkat bat piru Kohan men ko para ngiyeng hakmat kaduan ka jong oblay ban simbenta ha kana ka jing let niam Kajing terwa, kajing IT, kajing jisu, na kebenta jongi, na kebenta kajing it, kajing kajing kwa, kajing banyaj, badan rengkat batngi, pan klan ya kajing emen sem jongi, pan pendap biang ya kajing don kam jong kamet, kajing iru kumju. Denmar kata haman kasen kebangiwan ban simbenta ha kane kamas kebekoj. Ni day ban penkhoj ban pen subay la de naki pop barok ki bang lale te kum ta ha kan khlemat to ken ngin susi ban kuslai la ki jong ki pop ki la ki jong ki jing duna ban ngi pat ma hakmat utrai blai pa jungi bon ma bon saj ki pop jungi baro khnang ba mangi ki bayang man ta hakmat kaduan ka jong blai ngilong susha ki ta ki bro ki babedor ban simbenta ha kane kejing laniam da kejing sngoret bat kejing kloy ban kela ke bamot to ken ko hanmen ko para ngi pan map na benta ki pop jingi da ke bangi duai lang rengkat ngapla Hau blei badan bor baro pada pi ko hanmen ko para bang lale pop subun da kejing purkhat da keten da kikam da kejing leklet da kejing le palat sunga Da kejing le palat junga, da kejing le palat bakrawe junga, namar kata ngakarpat ya kamaria bakoj, kabayai sa akatei soti, ya ke angel bat kirukoj, badapi ko hanmen ko para, manduai nak benta junga, hau try ublay jungi. Ublay badan bor baro unisne yingi, madalama biki pop jungi, unyalam yingi sya kejing embam jukut. Amen. Try can drat ko blaze yangi Try can drat ko blaze yangi Krisuma ko Krisurap ko nang Penim jangi penim yangi Try can drat ko
Strijken rat go blaze neyangi Krisumap go Krisurap go nam Penim jangi penim yangi Dong ini aduai Ko blai ko jing klein jong di bakermen hame Dos ngap isnei ya gejing angnut Bad gejing nam jongi Bad namarba Klemame ka jing klot breu Kabaya lam sa gejing yap Kamla ban lei To ai hengi barabor gejing rap jong gejing ai jong me Bada kaba ngi imsngi yaki hukum jome Ngin la ban pens ngabahaya me Hakamon bad hakakam Dau turai jung Yesus Kristus kun jung me uba imbat basan sha rain kad bad me ha ka jung long ka wei jung amen sim bakut ublay junam la junam Amen. Kajing boleh na kitab usirak. Ha kito kisni, u eli jano matulupa, ulami kum kading, bat kakten jong u kalah thang kum upreu. Ulapan hier kanem snew halor jong ki, bat da kajing dom jong u, ulapan red pat yaki. Da kakten jong u try ula kang yaki beneng, bat lai sin pat, ulapan hap da kading. Katno pila long uba krau Elijah. Hakikam pela jong pi. Batu ubadon kahok ban kop kumbadon mapi. Pi ubalapen ki yakamet yap na kajing yap. Bat na kanyam ra dakakten jong ubahalortam. Ubalapen here kis sha kajing jot. Bat akiriu don nam na kijing tia jong ki. Bada kabasuk pilapen jot ya kajing sen shar jong ki. Ubalayo sngew ya kajing bernyam hasinai, bat yaki rai penhiar pot hahorep, ubala penslai kisim kiban aik pot keliang, bat kinoyo tulupa kiban me pateng ya pi la rong no daka lang tari ding, haka kali kikulai ding, pilong uba kloi hakaba kaya balabu kumbala tho, bantem ya kajimbitar shla ublay, shwabakan len shopping Bat pen paya ka no jong upa sya ukun. Bat ban pen bha biang ya kijat ujakop. Sok kito kibaleo iya pi. Bat kito kibaleo tia ha ka jing jong pi. Namar ngiru ngin sa shisha. Henry ka nam jongi nadin ka jing yap. Kan long hunta. Deyo Elijah bala sop da ka erlang tari. Badu Elisha la pendap da ka mensim jong u. Barok silenter jong juk yu akamat uno unong sensyar, bat don mano ubala pendem ya ju don ke ba tan ya bat enda ula yap kamet jeng kalaya tu lupa, kumba haka jing ula lek ki kampela, kum taru haka jing yap ki kam jeng kilalong ki ba pela, kaktin jeng utrai. Isongo yauble. Sam kendai punyo nomor nyospa prapusan. Sen syarutrai ubah klitam hapertai baro Traiken radu long sim Gwen ko pertai bareng ko Ukup jing dum baru lo Jing leho kaket bleng Jong u ka ding kaya shwa jong u Katang nong shun I could
shadaki bneng gayo ikandau batka kenyu sen sharutrai ubaklitam hapertai baron nokilum kum kapting hakmarutrai kapertai ben bnaki bneng aku blai pau briu kaburam jang utokin lerang kobaron bai basyakri bat snow crown ya la janjor bat blai tau Dodem group you try play baro sen sharu try ubaklitam hapertai baro Alleluia Alleluia Sim rapilayo pediang ulong sim jong kajing long kun baru bau pen bertahangi abakopa Alleluia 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 Utrai dan ringkat bat pi Rengkat bat piru kajing pule naga gospel bakut kat kum Matthews kaburam hame kutrai hakata kapor ujisu ulong hala kisenran haba piduai wat bun ktin kum gijentil naba kitharai ba enshashkor yaki na kabanta kajing bun ktin chongki te wat long kumaki naba ukpa chung pi ula tiplapa ya kaba pi don kam shwa ba pinpan na u pinduai kumne ko pa jungi uba habning kan long ka bakhut ka karteng chung me kan wan ka hima chung me kan long ka mon chung me ha ka khandau kumba habning to ai hingi manta ka jingbam jungi kaba hala kasngi batomab yangi yakirengkang jungi kumba ngiru ngimap ya kiba lesneu yangi badwat yalam yangi sha kajing penshoy hanrei to penlaj yangi na kabasneu naba lada pimap yakipop yakibreu yakipop jungki ukpa beneng jungpi ru unmap yapi hanrei lada pimap yakibreu yakipop jongki te ukpa jongpi un amap yakipop jongpi ka gospel jong utrai ka jingero yame ko Chris kohanmen ko para ngiyo i ha ka jing im jong ki apostol ki aj ringkat badu Jisu ki don ringkat badu Jisu habaro ki sngi jing im jungu kat ba udang yalap ya gospel ki senran jong Jisu ki yo ilut ya ke ki ba Jisu ule haba uduai ki i kata haba ule kamis nei ki i kata lane ule ya baro ki kampala ki senran bat ki apostol jungu ki yo ilut ya kata kumju Henry ki apostol jung Jisu haba ki lech shau Jisu ki klam ong yo Jisu hikai yangi ban le kamis nei hikai yangi lane ayangi ka bor ban le kam phla ha ka jing im Henry ngi yo i ba ki sanran jung Jisu ki lech shau bat ki ong pan ban ko kan rat hikai yangi ban duai
hikaya ngi banduai balai kina kisenran jong Jisu lane ki apostol ge jong ki ong hau Jisu hikaya ngi banduai namar ki yoi bau Jisu dalade open light por hagi jing duai jong bat ki yoi haden bau Jisu ula dep duai halade lane habau la pen light por banduai ki yoi bau Jisu ule yakina ki kam ki babaha baro ki kam le phala jung ki kam le isnei jung baro ule haden ke jing duai jung den matakadau ka pelong ya ki apostol bat ki sunran jung ban le chau Jisu banong ko kan ran hikai ngi ban duai ko han men ko para namar kitip ba ka jing duai kalong kata ka wei ka lat ka ban maki kintip khambnia shushu yaw blai balang ba ka jing duai kinang kis ngutho bat kitip ba kinang la shushu banjan badu blai den mata kadau ki ong yukan rat hikai ngi ban duai nang tapat kinang sutho shushu habaki yu iya gijing le jung Jisu lengba gijing duai jung ki kiru kila banjan bat kibreu kiru kila ban snuthu ya kibreu kiru kila ban le kam isnei ya ki weipat den mata kadau ki kerpat yu Jisu hikai ngi ban duai bat kinang tip susu hala ka jong ka jing em habaki pej benia e ka jing em jong Jisu balang ba ka jing duai jong ki kinang la susu ban em ya ka jing em babha jong ki kum ki apostol ne kum ki senran ne kum ki breu namar kitip balai lengba ka jing duai ki yo ya kata ka jing ai ka jong blai balengba ka jing duai ki yo ya kata ka bor ha ka jing em jong ki namar ki snuthu ka jing duai ka dai ka wei ka lat jong ka jing ai lane baki yo mat ya ka bor jong blai ha ka jing em jong ki den mata kadau ki ong hau Jisu ko kan ran hikai angi banduai kitip shai ha ka jing em jong ki haba ki pe ya ki jing le jong Jisu ba ka jing duai ka pen mi yaw so jong ki kam phla ka pen mi ya uso jong ki kam phla namar ki yo i u Jisu baro shemit upan lai por ha jing duai jung bad hakas ngi ke babot ule ya ki to ki kam phla ki babon den mata kadau ki ong ko konrad hikaya ngi banduai ba mangi la dangi duai la da mangi ngi pelai por ke jing duai jungi klempep ngila banle ya ki e ki ba melale ha ke jing im jung me ko han men ko para ka nai ka de ke jing khot jong ki sanran jung Jisu na ka banta jung ba jung pi den mata kadau u Jisu haba u yo i ya kana ka jing kwa ka jing thrang jong ki apostol jung jong ki sanran jung ki jung u hikaya ki banduai ya ke jing duai ka ba ngila sneu lane ngila pole ha ka gospel menta ka sngi ka jing duai ko pa jungi ko hanmen ko para habangi pe ya kana ka jing duai ko pa jungi ka khot ka wer yang aba de pi bangi de ban sim ha ka jing im jungi ka jing duai ka dai ka tan rai jong ka jing im jungi ka jing duai ka dai ka tan rai jong ka jing im jong aba jong pi namar ka jing im jong aba jong pi kami bat kasdang nau beleuk pa om dei nang no han rei kasdang bat kami nau beleuk pa dei mat kadau ngi dei ban khot nang kong na sabe ya ublei kumuk pa jongi namar udei konrat namar de try namar udei pedeng jong kajing im jonga bat jong pi kajing im jonga ga jong pi kam song ha kana ka prathai kam song ha ka jing long jong kana ka prathai kam song ha ka jing don ka jing em ka jong ha ka jong pi kam song ha ka jing snupa ka bamanga ma pi ngi yomat han rei ka song ha pene jong ublei kajing im jongi sachesin ko han men ko para kadon ka tenrai hau blei ka mi nau blei ka wan nau blei bat ka kut hau blei alpha bat omega jong ka jing im jong a jong pi hau blei pa den mat ka dau Jisu u hot u hikaya ki sanran jong u penlong ya u blei kumuk pa jong pi khot ye u kumuk pa jong pi nang ta pan ngi yo i ban ngi snutho ba habangi duwa ye kana ka jing duwa ko pa jong i ngi ong halade bangim long e ha ka jing im jongi ngamla ban lai e ha ka jing im jonga klam oblei ka penlong yang i brong ba nga shan ya lut bat nga it lut yala da yala de ha oblei
baro kad kebangadon kam ngayo tang name om day na kana kapertay om day na kino kilat kiba ngi trei ne ngi le hakajing im jungi hanrei ngi IT lot yala de hoblay bat ngi yo yakine ki e baro now blay den matagdaw ko hanmen ko para hakane kesngi ujisu kwa yangi ba ngin sim khia ya kajing duwai hakajing im jungi namar kajing duwai bat kajing khot jungi yoblay kupa kajing shania kajing yoblay kupa kajing IT kajing yala de hakaman jung oblay kupa kapen longengi banyo ya kata kajing kerku kapen longengi banyo ya kata kajing kapen long yangi bangin nang kamjan susu yoblay kapen long yangi bangin nang la susu ban tip company ya kamon ko jung blay ha kajing em jungi bat nginang la susu ban tip ban sengutu bat ban lebha ha kajing em jungi baman lakasngi kum ki breu den mata kadaw token ngiduwai na kabanta kine ki jing kerku ke bangidon kam ha kajing em jungi en yoro yo Jesus Christ Chinam lai chinam. trong cái chừng ấy ngang ấy hào lấy và bần bor baro unong chào cả bên anh bất các khinh đau bà đào Jesus Christ khôn ba marwe jungu utrai jungi yau balapon đau man sem bakhoi yau balakhana kamaria tesoti balasha laben hapo Pontius Pilatus lasanar nai u layap balatebu layar shibayap hagasni kabalay lamipan kabayap Ulaki usabeneng usong sakamon ublay kupa badan bor bara Nang tan wan pat ben bisyari ki ba imer ki bayam ngangay how man sim bakoy hakabalang katolik bakoy hagajing salok kirukoy hagajing map ekipop hagajing mipat kado but hagajing embom jukut amen Laispa andripun riu Laispa andripun riu Ngiyai nguya me ko trai nong tau Namar ka ching spoon ka chong me Ila yo upu ban sa ken mau Ka dai chong ka ngu chong ka dem ya me Tup tiang kendrak Tup tiang son Jing ai na kadonut Jing trai si tam jang it open long Yaki kadokas nam jome Tuduwai ko para bagai jing kenya junga ba jungpi kan long ba pedang hona kemadu blay kupa badan bor baro To try piding jingknya ki ti jungpi na kebenta kajing ro baduram kerteng jungu kajing mentoy ingi bad balang luku jungu baro ko wei ko blay me bahaki ne kajing truwa ki bang yuwan ra menta mepsa da kajin bam ban me pentamai da ka sakramen ya kajing don kam ki ba arsetap jong ka jaj benreu to ai ngi kerpat ba kajing psa kaba ki ai kan yai don na kabanta jongi hakamet bat ha kamansim dau kres utrai jongi Amen utrai don rengkat bat pi Rengkat bat piro token tiu yalaki donut Ikan tiwi ki shout tonginang utrai ublay jongi Kasong hok bat kadai da shisha kalong ka basong hok bat ka badai ka deiti jingi bat ka jing pen em yangi haman la kapor bat ka jaka ban ai ngu yame ko kan rat ko pa ba khoj ko blai badan bor bat bom jikut namar ngitip bakadai ka boram bakrau jong me ba me lawan ban yarap yangi ki breu ban yap
da ka jing long blay jong me ban mela ai hangi ki jing pan khia ka ba pan lai yangi na ka jing yap da ka ba pan kala ya ka jing long ka ba ya lam yangi sha ka jing jat sha ka lat jong ka jing pan im yangi dau kris utrai jongi lengba jong u ka kan hon jong ki angel ka mane ya ku borom jong me bat ka kemen hakmat jong me shi jinam ngi kerpat ya me to ai bakiso jongi kin ya so bat ka jong ki ha ka we ka sur jong ka jing rwa ya ro kat ba ngi pen bana Bakud you try, bakud you play, keep up, make but take it up, like a broom to me. Cry your son as a drum, cry your son a clam good, cry your son. Sana clam good, why you sana you blame you know. Dashisha melong bukhoj kotrai kathamei jong gajing kuj baro. Namar kata ngikirpat yame topan khoj pan kentang ya kine gajing terwa jongi dag bapha yamen sem jong me kum kamjer halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ hakapor baladino yu badala kamon snobha ula pediang ya gajing sha sutom ula shim yokpu bad gabaingu yame ula kedia yu badalai hala kisenran u ong Toshim batabam nakane pibaro namar kane kalong kamet junga ya kaba NIT na kabanta jongpi ha kajukur kam enda lalayabam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ula ay hala kesenran uong to shim batodi nakane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong kajutang batamai bat bom jukut ya kebaen penmi na kebanta jongpi bat na kebanta kibabun na kebanta kajungmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing e Katasin bangi bam dune uku bangi dinakane Jong me go try, tada do and one. Namar kata ngi kebapan menta ya kajing yapat kajing mi pa jong u ngi terwa hame ko try yukpu jong kajing em bat yok kuri jong kajing pen em ngi dai nguai dem namar malanyew yangi kibabet ban yang hakmat jong me bat ban sakriya me da kebas ngoret ngi kerpat yame bangi ki bayo banta hakamat bat kasnam mukres ngilong ki bal paniatli ka wei daw man sem bakoj to kan mau ko try ya kabalang chungme kabala priang setelah ke perthei bat to penjana ya ka ha ka jing e rengkat badulio ukpa bakoj jungi ulbert bishop jungi ka kanhun ki bishop bat baro ki lengdo
Token maulem ro ya ki handman ki para shenrang bat kan thei ki balayot ya da ka bakermen ya ke jing mi pat bad ya ba ro ki balaklat no age jing isnei jong me to priang ya ki sa ge jing sai ka khmat jong me to isnei yang i barok ngi kerpat ya me barengkat bad kamaria the sati bakhuj ka kmi jong oblei jesa bakhuj ukurim jong ka ki apostol bakhuj bad barok kerukhuj ki balapen snu bahaya me pateng la pateng ngilong ke babet penyok bentalem ha gajung embom jukut bat bengen yiro abat pendon buram ya me dau kun jong me u Jesu Christ. Dau lembat u bad hau kan long ha me bleu pa badan bor ha gajung long ka wei jong men sembakhuj barok ka buram bar gajung yiro junam la junam amen. Kumbal hakum yang i daw nong penem bat kumbal hikai ngedektin belai nginut banong kok pa jungi ba habneng kalong kebekhoj kerteng jongme kanwan kahima jongme kalong kamon jongme ha kendeu kumba habneng pa yang i menca ke jumbam jungi ke bahala kesngi batama yang i kerengkang jungi kumbang irogi ma bi ke beles new yang i badwad yalam yang i sa ke jing pensoi Henry depan lai yang i na kebas new. To pen lai yang i ngi kerpat ko try na ke jing new baro. Ha ke jing bun jong me. To ai jing suk jing sanya ki sngi jong i. Knang ba da ke jing rap ke jing isne jong me ngin lai barabor na kepop. Ba ngin yo jing da na ke jing jenjar baro. Kat ba ngi deng ap kme lenti ya ke jing kerman bakut bat ke jing wan pat jong nong penem jong i u Jesu Christ. Namar ke jungme kalong kahima ke jungme kabor bakaburam menta bajunom lajunom. Kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk nga i api ka jingsuk jonga nga ai hapi wat pet yaki pop jongi henro ya ke jinge jong kabalang jong me bad ha ka jingsbun jong me to ai haka ya ke jingsuk bad ka jingetali ka wei kat kum kamon jong me Mame ubi ember basun syar junam la junam amen. Kajing sukut rai kadan barabor rengkat bat pi Rengkat bat pi ru. Tong ini teruai kada kajing suk iwe ha iwe pat. Kajing suk bat pi. Ko kun lang bro jang blay me baki no ki pop ka perte to siêu se nei yang i ko kun lang bro jang blay me baki no ki pop ka perte to siêu se nei yang i Hakmi ukun lang brod jong oblei. Hakmi bakid no yaki pop jong ka pratei. Suk yang igi balasa khot syaka jing kawai jong ukun lang brod. Kokan rat ngam song hok naman rung apok kaying ka junga. Henry syong tang nekstin kaman sem junga kan sakia hi. Kamat berkas namu Kris kan ribet kan nyilam ini syaka jing embam cukut. Amen.
jangan barukan rajangan Yamani yamin banyak yamin Jisu kau boleh jangan Jisu kau lok jangan Hadur rupu medon Hadur kawan medon Ublay ubreu pura Unang penem jangan Ngamane yamin Matngai yamin Jisu kau boleh jangan Jisu kau lok jangan Kotorai Jisu being Shisha melong ublay jungi Melong uparlok jungi Den mata kadau melawan rung ha kadanut ke jungi Ha kane ke step lengba ke Eucharist bakoj Kotorai Jisu to ai ba kane ke Eucharist bakoj Kanang panklan yangi kanang ai boringi Ban le bha ha ke jing im jungi Nyenang la susu ban le persya ya ke jing snew Chong kane ke perthei Nyenang la susu ban job ya ke jing jenjar ke ba ngi ya kendu kham tam ke jing penshoy ki bawan ha ke jing im jungi Jisu ya rap yang ngikeng bangin la ban pan lai por ha ke jing duai jungi kham tam ban penlong yau bleu kpa kumuta ukan rad jong ke jing im jungi baka jing im jungi kasdang na u Mama ulong kapadeng jong ke jing im jungi ban mau ulong ke jing kut jong ke jing im jungi bangila bandan kata ke jing syania ha yalade tang ha u marwei kotra Jisu penkoj ke jing pang ke jing syutam paro ki bang ya mat ha ke jing im ha kamet jungi ha ke jing im sim jungi ro komju kotrai dokta ke nya gitu ki badan ha pok ki hospital bakin yo ke jing koi ke jing khia ke bapura Kam kloy kotrai ai bor ya kita kinong pop bakin yo ke jing lai lut bapura na ki pop na ki sang na ke jing sate merau ha ke jing snu baper jong kane ke prothei ko han men ko para ni pen pau ke jing snungu ni pen pau ke jing ro ke jing na ke banta ke jing sbon ki bau Jisu ula ai ha ke jing im jungi da ke bang yong ni ro ya me ko Jisu ni ro ya me ko Jisu ni ro ya me ko Jisu ni ro ya me ko ni Jisu ro ya me ko Jisu ni ro ya me ko Jisu kublai shubun Jisu kublai shubun ko Jisu kublai shubun ko Jisu Tung ini aduai Kumba kane ka jing pediang ya ke kemunian bakhoi jong me kotrai kapan i lepa ya ke jing yatali jong kirungai hame kum taru to ai ba kan penmi yau so jong ke jing yatali ha kabalang jong me dau kris utrai jungi Amen utrai don rengkat bat pi ublei badan bor baro unkurku ya pi pa padukun pada mansem bakhoi amen to lesuk I bersyukur ya try da ke jing im babha jong pi Yisongo yau blei Nomor sispa sampusan Yalam yanga shaladonu bat kang jin kang nadin bat nalaying anom yomi sakmane keladin shakadono joming apai Jisu jamnut ngai sha men om juk dia yu kablaken kentat lukun belajar
buram hok pa berukun haman sim berkun kumba kalong haba menikong kumju menta barabor jinam la jinam amen. En jero itrai Yesus Kristus jinam la jinam amen.